U snar pynngop bad thok pisa na ki paidbah ha Shillong, khamtam na ki nongñiah taxi kamai bad ar shaka, uba ju khot syn u Mit, ïa uba ka kyrteng pura jong u pat ka dei u Dominic John Kharkongor, la ïoh jingtip ba u dang shang laitlan ha kylleng ka nongbah. Halor u Mit, kaba nyngkong eh u Shillong Mail u la lah ban sei dei ha kane ka taïew lyngba kawei ka ejahar kaba la ujor ha Lumdiengjri Police Station, bad lyngba kane mynta la nang pynshlur pat ïa kiwei ban mih shakhmat ban phla bad kaei kaba ki la shem bad shah thok ha utei u rangbah. Ka jingshah thok pisa ka la nang paw pyrthei ha ka jingwan ïakren jong uwei u rangbah uba ñiah kali kamai, uba kyrpad ban ym pynidur bad pyntip ïa ka kyrteng jong u bad u Shillong Mail ha ka step 23 tarik u Nailar 2025. Une u rangbah u la ong ba ka jingwan ïakren bad u Shillong Mail ka dei ban pyntip ba ma u ruh u la long uwei na kiba shah pynngop ha utei u Mit, bad khnang ba ki paidbah kin tip bad husiar. U la ong ba ka jingïohi ha ka khubor dang ha ki khyndiat sngi ba la don ba ujor ïa u Mit da uwei u samla ñiah ar shaka ka la pynlong ïa u ruh ban mih shakhmat ban kren ïa kane ka jingjia shah thok pisa. Da kaba pyntip ba u la ujor ejahar ha Sadar Police Station ha ka janmiet jong ka sngi kaba u shah thok, kata ha ka 25 tarik u Jylliew 2025, pynban haduh mynta ki pulit kim bud dien satia bad u ïoh jingtip ba u Mit u dang shang laitlan bad ym tip la katno ngut u Mit u la pynngop bad thok briew hadien katei. Malu mala na ka jingbatai jong u, u la ong ba u Mit ha ka step 25 tarik u Jylliew 2025 u don ha Khyndailad bad u la book ïa ka kali ban leit jingleit bad u kata sha Sanker. La ong ba une u Mit ynda u la mih na Sanker u la ïam ba um dap pisa ban thied dawai ïa ka lok bad pan kylliang na u nongñiah kali 15,000 tyngka. U la kyrpad ban ïarap pisa kylliang bad ong ba ka pisa la phah wanrah na Nongstoiñ 50,000 tyngka bad lada une u bah uba ñiah taxi u ïarap un ai tam 5,000 tyngka. Une u nongñiah u la ong ba kumba shoh tyndep u la phone ïa ka meiduh sha Mawpat bad leit ïalam ïa u Mit sha katei ka ïing. La ong ba u Mit u la phah transfer ïa ka pisa na katei ka meiduh lyngba ka GPay ha uwei pat u briew uba shong dukan ha Lumshyiap uba dei na ka jait Thabah. Utei u bah na ka jait Thabah ruh mar ïa ïoh ïa ka pisa ba transfer na ka meiduh, u la sei ïa ka ATM ban ai ha u Mit ban sei pisa. La ong ba u Mit u khlem ai shuh ïa ka ATM utei u jait Thabah bad hadien ki la leit biang sha Sanker bad na Sanker pat la wan phai biang sha Khyndailad bad phah ap hajan Vishal. Shuh shuh u Mit shuwa ban phet u la ai da ka ATM card ba don kyrteng B Kharkongor bad buh ïa ki dawai bad ong ba un leit thied dawai shuh na Chaudhary Pharmacy bad phah ap ïa u. Hynrei haba um wan shuh une u rangbah u la leit ban ujor noh ha Sadar Police Station ha kaba kane ka kam ka dang sahkut ha miej ki pulit. To ngin ïa sngap kham bniah pat na ka jingïakren bad une u rangbah kaei kaba u lap shaphang u Mit ha katei ka sngi. Kaba jia ïa nga ka long ba u bat kali jong nga na poh Police Bazar. U ong ban madeng madeng. O phi, nga ïakynduh ïa phi donbok na ïa ngan ïa leit jan leit noh bad nga. Te ynda la kiew hapoh kali, te u ong na ba shitom jur eh i lok jong nga. Te ngin leit shim dawai, te ong ïa ngan shi wad pisa shuwa na poh Lachumiere. Te ynda la poi ha Lachumiere te u ong ïa noh, ïa noh. Ynda la poi, phi u la leit noh shapoh SBI, State Bank. Poh Police Bazar. Ynda la leit hangto ruh, te u ong la biang, ïa noh, shi, ïa noh. Ynda la poi nadien ta, u leit shapoh Police Bazar. U leit poi hapoh Police Bazar, u ong hana, ngan ïa thied dawai na poh Chaudhary. Ynda la wan kine ki dawai nga la, phi la i kitu ki dawai. Ynda la wan nangto, te u ong hana ngam ïoh lut ka dawai, nga hap leit sha Sanker. Te u ong ïa leit Sanker leit thied dawai. Ynda la poi ha Sanker, te u ong hana, nga duna, kan duna ka bai dawai. Namar ba i lok jong nga i la shitom jur palat, te ym long ban duh une dawai. Te nga duna ka bai dawai, te ka pisa nga la phah wanrah na Nongstoiñ mynta 50,000. Te hadien nangta te u ïam ha kali jong nga, u ïam, u ong ïa nga ba, te sum syn ei sa madeng, pynleh shitom, pynai, pynwad ram ma phi. Tang 15,000, tang shu wanrah ngan ai noh 20,000 ngan siew noh. Te nga te nga ong shane te ngam don ba ithuh ino ino ruh. Nga shu don meiduh jong i lok shapoh Mawpat. Te ong, oh, to ka biang, pynphone noh phi itai meiduh. Te ynda la phone itai meiduh, te meiduh i la sngewsynei bapli, ong ba shitom jur ta i lok te mo. Te ong to wan, baduk meiduh jong ngi ba shu bylla mo. Baduk bapli bym don ïa ba shu bylla i kumto te. Te i wat la kata ruh i leit. i don tang katta hi kata ka pisa hapoh ATM la jong. Te i ong hana nga ruh nga shu artatien hi kata ka por. Nga ong ïoh dei ba thok te leh kumno tang ba u la ïam la ud nga tang ong shu sngewsih te to to. Te ngi la ai la ka ai i la send ka pisa. Ha uta utu uwei u briew u ïakynduh hapoh shyiap. Uta u bah ruh bapli u la shu bieit u long shoh tyndep. U pan kai ka ATM na u ban send pisa ïa i Midu. Lo Midu, i Midu i send pisa ha uta u briew ba ïakynduh ATM. Hooid, ba send pisa ba ka ATM jong uta u briew. Jong uta u briew u kyrteng u Jait Thabah. Jait Thabah. Hadien nangta uta bapli ruh u la ai kata ka ATM ba un send pisa i Midu hangta. Te u la sei kata ka pisa ïa kata ka ATM ruh u khlem pynphai shuh. Te uta u bah bapli pat de u la leit wut wut u la leit block noh i number ATM. Te hadien nangta te u la ïoh ïa kata ka pisa te u ong ïa ngi leit thied noh ki dawai. Te la wan thied. La wan thied ki dawai, la dep nangto la wan Sanker, na Sanker te ngi la leit noh shapoh Police Bazar u ong hana ym ïoh lut dawai. Te nga hap leit thied na Chaudhary. Te la leit Chaudhary, la poi ha Police Bazar, te u ong ïa nga khie nang ap noh phi hapoh Vishal. Te ngan leit thied nga kine ki dawai. Te nga pat de nga la shu artatien mo ïoh u dei briew ba thok. Te ong eh phi ïoh phi jah mynta kumne ong em ngan buh ne ATM hangne ki dawai ngan buh hangne. Phi wat dik wat tieng. Ngan phi ap ïa hangto. Te ngan leit khot ngan leit shaw tad ki briew napoh hotel ba kin ai snam i lok jong nga. Ba i shitom jur eh i lok jong nga. Te nga hangta de nga la shu rai la ka rai kat kaba long mo nga la shu long artatien hi. Te nga leit sha Vishal nga ap. Nda nga leit sha Vishal nga ap katno katno ruh ym wan, katno katno ruh ym wan. Hadien nga la shu thuh ba nga la shah thok. Te nga leit noh sha Sardar Police Station nga leit ai FIR noh. Kumno phi tip ba u dei utu u met, phi i dur kumno phi ithuh ïa u? Em, da hadien nga don ki paralok kiba ithuh ïa nga ong o utu u dei u met. Utu u dei u met Kharkongor. Uba sah Amdarting. Lumjingsuk. Ki batai ïa nga, don ki paralok kiba ïohi te por ba nga ñiah taxi. Ki ïohi ki batai ïa nga, oh, utu dei u met, utu dei uba la thok bun bha ki briew. Te hadien sa tip. Te hapoh si, te ki pulit ruh ki nga ong ki pulit ki peit hapoh CCTV hapoh ATM ruh ki lah ban lap, lah ban tip mo ïa kata. Te la tip beit ba dei utu hi, namar ba u dei utu ba sah Amdarting la thikna hi ba u dei utu u met. Te katu ka por lei ngam pat tip kyrteng jong u, te hadien mynta nga ïohi ïa kine ki news ba phi pyni phi man ha kine mynnin mynshisngi kumto, te nga sngewthuh ba dei utu juh hi u briew. Phi lap u dei uba long ba nang ktien nang Hooid, ba nang ha ban pynbieit bad u don hi kane ka sap jadu ïa u ba u ngop ha ki briew pynshoh tyllep bad kat ka ATM ruh u dang ai. Dang ai ei ha utu ban sei. Dam dei u briew ba don kata ka ïa u em kim bieit ki briew kim ïa u. Ta ka daw nga kwah ban pyntip mo ïa ki paidbah baroh ba kin lait ban ngop ha kumne u jait briew. Namar ba une te u dei u briew ba la shyrkhei bha. Ta ka daw kane ka sur ka pulit ruh kam leh ei ei bad ki ïa u ruh kim leh ei ei te da dei ba ïa u te long kin hap ïa u husiar hi. Ka mut mynta kine ki bor pulit mo ki ïoh kim leh ei ei hato phi dang ïohi ne em u met ha kine ki sngi? Hooid, dang ïohi kine ki sngi ha Police Bazar hi u ïaid shaneng sharum. Police Bazar hi shaneng sharum u ïaid. Te i khun i Midu jong ngi ruh dang ïohi. Kine ki sngi ha Pulo ruh ïohi namar u shu don ba ha Pulo Police Bazar hi. Kata ruh ka lah ban dei. Nga sngewbha ïa kata namar ba na kam dei kumta ruh long kumno u briew mo un shu ïaid beit kumto, um don jingtieng, um don jingeh. Hangne tai lada u dei uba tang marwei te u lah ban tieng hi, lah leh kine ki kam basniew wat ne ne mo. Ym long kein ban pyllait lan mo namar ba dik ïa ki barit baria ïa ki khyllung khynnah lashai lashisngi mo ïa kiba ïa kiwei kiwei ki nongkyndong kiba bieit ba ïa u bapli te kin shah pynbieit kin shah ïa u beit barabor kumne te mo. Long kumta kein ngi ba shu trei shitom bad miet bad sngi ngin shu kum i Midu jong ngi bapli iba shu duk iba shu trei bylla kumto ngin shah pynbieit kum ha utu u jait briew te long bapli mynta tang ïa lade, don ei ei shuh hapoh ka bank ruh don ei ei shuh la ai lut ïa u. Te u ruh la tip hi namar ba la ithuh hi la leh hi Midu jong ngi u la ithuh hi ba dei ba duk bapli. Ba u shim kabu. Hooid, u shim kabu. Ta ka daw kein te nga ong, shu kyrpad mo ïa ka aiñ mo ba kin leh ei ei mo. Mynne jait briew. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.